Kajing ai kublai snem temai babhabar bala kerku ya pi iwei pa iwei. Hagani kapor ngine pusan ya ka ktin ka jau blai bar ka khubor ka bangala ai kerteng bangine pusan benta ka long. Kajinya lenti ka ba omtip lupa ka ei banjia. Ngine pej hagani kapor ya ki lai teli kajinya lenti lingba ka duriau. Jong ki lai kan hun ki briu. Ki ba nak kini kajinya lenti kanlong kajing hikai yang iru hagane kapor. Kajing lenti ka banengkong kade kajing lenti ujona na jopa shatarshis. Haga kitab ujonal nong banengkong kad khot ka banengkong terter pat kilenong ki babut kayathu shaphang kajing petno kajong ujona na kajing khot jong blai kajing bom kongu kajing le persha ya kajing ptha bat ya ka ktin ka jong blai. Kejakabo unlet shan Ninebe ban yalap ban maham yakinong Ninebe bakin kalaka bamot ban pai sha oblay lem da kumta kan wan kajing penjot tia oblay kan Ninebe ujona ula saitla ula syong da kaling na jopa kabaha kapor menta ngikot yaka ka Jaffa kepada hajan jong ka Tel Abib ula let Tarsis kabaha kapor menta ngikot yaka ka Spain. Hakani ke jia lenti jong ka ba ula petno na ublay uperkhat ba ki ke barokin bitkin biang ya ndrei ha ka lenti jia lenti da kaling ke eryong erngit ka ba khla ka ba empat jujia meno ha ga jia lenti jo kita kinong nya ling kala penlong ya ki habakane ke eryong kan ka wan ban sho ya kaling kila persyang ban king ya kaling ndrei kimla bad haga bakhadu andalawat ya kadau ki shemba ujonau de kadau bakane ke eryong kawan bad bakaling kadon mentah haga jingma bakan sangam bad baro kin sayapno kumta kila bretno ya ujona nagaling syakaduriau udok khau langu yu kane kadai ke jinya lenti ke jong briu ka bahashiteng lenti ulangam no bad umla ban poi syakata ke jaka ka utmu hangning yu baka jing im jong ubriu ka ba phet jingai na ublay ka bile persha na ublay kanom la ban poi shanu ka ap ka jingma ka ap ka jingyap ka ap ka jing jaburam bat ka ap ka jing pen pau ring pen ringkau ya kita ki jing thmu bat ya kita ki jinya lenti jong ubriu ki ba kodor bat ki ba kenriang deina kata ka daw ha une usnem ubatamai ka jinya lenti jongi ha une usnem arhajar arpon riu ngidang sedang mentah katayau ka banengkong jong usnem ubatamai ngimtip lupa ya ka bansawan katayau bansawan ubnai bansawan ka ka banjia Henry ka jia lenti ka basngain tam jongi walang ngimtip lupa ya ka bansawan ka jia lenti jong briu hagani ka pertai ko kalong tekum unong le jinglej ubalej dakaling hashi teng lenti ka jia lenti tip ke banjia laban wan ke eryong laban wan ke jing at pelung ha duriau kala banjia kano ke ba sniu ha jia lenti lengba ke duriau ha jing im jongi rukumta ngim tip ngila ban koi ban khia unus nem rosis nem ne ngila ban pang ban shitom ke babha sudah kala banjia ne kala banjia ru ke bomba ngim tip lupa deina kata kata ke jia lenti ke basngain tam kadai ke jinya lenti chong ka jing ngai ke jing shania ha ublai ke jinya lenti bar ublai ha nus nem bar shis nem hang ta ke jinya lenti jongi kan long ka besngai kamde yangi bangin pet no no ublai kamde yangi bangin yele persha bar kamde yangi bangin kan taj persha ya ka mon jo ublai ya ka jing khot ublai ha nus nem bar shis nem yo ba kano ka basniu kan jia persha ya jing im jongi la do blai un weng no ya jing da ka jing sumar jong una ka jing im jongi na kata kata utong in submit in IT in buti la ka jing im in kongu in ya ha ka lenti ka mon jo blai no number shis nem kna mangin boy sha ka thong jo ka jing im ka jing ya lenti ka ba ar ka de ka jing ya lenti jong ki standran ha ka ba ki leit na Genesaret shapo Bethsaida hakani ke jinya lenti jongki kadai ke jinya lenti nadu porjan mit bat ki hab ban yaj baro shimit ban poi shapok Bethsaida
Hakani kapor ki adon maki khat arngot ujisu umdon setia udang don syadin naba upenlong jing duwai bad ukpa Henry ya kata gajinya lenti jumki kat baki dengan king ya kaling ke eryong erngit kawan ban syok ya kaling ke jing ad pelung kala sedang ban taplup ya kaling ke jongki kat hadu baki la lenyar bad ki sngau ba ke jing im jongki hangni kala kot kinomla shu ban poi sya ke jaka ke baki tmu ban poi sya bedside jisu yo i utip ya ke ka bajia hakani ke por bad usau thu ru baki senran ki don ha ke jing ma naga taga tau ulet wot ulet sya kata gajaka bakaling kadon kisenran ki kun ban king ya kaling ban penpoi sya gajaka bari ban poi sya khamat re kimla astia namar kal eryong ka jur palat ke jingat pelung kala syarkai palat hang tau jisu ulalet bat masen ki jisu hakaling jo kisenran ke eryong erngit kala jai ke duriau kala long jai kaling kala phai pat sya gajaka bakadei ban let bakal poi haga jaka bari ban poi kisenran ke jau Jesu Kris dei tat onda bau Jesu lakiu haga ling bakidan ye ke baro kilalong jai bat kila poi syaga jaka baki de ban poi ke jingim jongi ru Jesu la ong lepa klem ngapim la benai e ru haune usnem ubatmai to ai ba Jesu ngin ajaka haga ling jo ke jingim jongi haga ling jo ke ying kesem jongi ki jing temu ki plan jongi baro ki bangi temu Shano ban let ke ban pendep ke ka plan ke jing tmu jong hin usnem ro sisnem dongin IT how try but do try un yo kenti but do try un yalam khnang bangin poi sha ka thong jo ke jing im ke jing ya lenti ka baklemu blay ha ke jing im ka baklemu Jisu ha ke jing im ka long ke jing im ka bomti kana ka ba habaki eryong erngit jong ke jing tenju ke jing ya le eryong joga jing im habikiwan ban syo ngimla ban yeng ban ngimla ban ya chakmat marway ngidon kam ya umaji ubastat ubadai Jesu Kris ubala ban yalami ke jing im jongi ubala ban penjajai ki eryong jonga jing im bad ubala ban penpoy yangi syakathong jonga jing im na kata dahu ne usnem baroshisnem to ai ba Jesu unyo jaka ke jing im jongi bat un yalam ya gejing im jongi bat un long ma uta unong hikai unong yalam unong kedau lenti bat un ya hashwa jongi haki e baro kajia lenti ka balai kadai kajia lenti jong apostol Paul na po misia kabadan ha Asia Minor hakari Turki ka bangi ong menta Hagajia lenti ke jong apostol Paul bat kibriu ki badan hakatagaling na po Asia Minor sya Rome sya Italy kabashimpor da kitayo pada ki benai hagane ke jia lenti kadai ke jia lenti ka bama kabat ap ke jing mensau ap ke jing yap ke jia lenti ka badan shibon ki challenge ki eryong ki jing bom tikna bat ki jing ma ki bakrau ki am Hagani ke jia lenti ki badan hagani kaling pun na pring jongki wat u kapten jong kaling kim tikana syu ya ga jing im badan na pring jongki ki perkhat baga jing im jongki kalakut hangne wa apostol Paul dan hagani kaling ndeu apostol Paul la duai sya oblei baula ong yakine kinong shongling wong wat shifting namar ngala duai ngayo imen nemen mit yo angelu try baru try ong ba iweru imen sim na phi kinom jano hakane ke jia lenti ka bashir khai ka bama ka balkadan ka por kinong up kinong shongling kila du jing kermen ban im namar ka eryong namar tip shano ban poi bar ke jia lenti ru ka baslem bar ka bashimpor Henry namar u apostol Paul u briu jo blay u duai sho blay u shania ho blay u dan na katagaling u blay u dan na katagaling bat kila ban poi haga jaka ko bagi de ban poi kila laj im baro kumbau try la ban pau ha apostol Paul hang ning yu i ya ke jinya lenti ka jongi ru ka bangi don kam haga ni ka perthai ka bangi im lai span ru santri ki sngi jongne as hajar arpau rio ka shimpor da ki pauta yo shimpor da ki khat arbanai
ban ngim tip ka e ka banjia hasiteng lenti jong ka jai lenti jong ngim tip ka e banjia ngin la ne em ban pen kot ka jai lenti jong ha no snem arjar arpon rio rela kalong kumno ngila ban ye kendu ya kino ki jing e ki jing bom tikana ki jing ma ki jing ban sau ki jing shifting ki jing sir kino ki challenge ki bangila ban ye kendu ha gane ka perthai kabadon ka mingi kalong bangin IT laga jing im show trying in duai but ngin bu ti ya la ka jing im jongi hanu snem broshis nem ya la ka yin ka sem ha ka ti uplay but kumta try utip ban ya lam yangi hadu bakut usnem but ka bakut juga jing im jongi ha ka ti utrai na kata kadau ka kitab probab kal nong ka balai kat kot ka san riu ko ong tu ngej ha utrai dala ka do not baro but wat shania ala ka jong ka jing shempang how ne usnem broshis nem tongin ngej ha utrai la ka do not baro ngin shania hu yaki sngi yaki plan ki jing tumu but yaki tayo ki benai jongi how ne usnem broshis nem kot riu ko ong halaki lenti baro to apply u te un pen bet ye lenti ya jomi ki lenti joga jing im jongi hakan how ne usnem ilong ki bangim tip lupa kumno kin long but shanong in poi ngimtip iga direction ke badai biang ya kamon ke badai biang ke joble Henry dong in IT shu in duai in wad iga khamat jong u in sabtu biang iga jingalam jong u bakum ta un kedau iga direction shano ban le hangno ban poi ke ei badai ban le ke ei kamon jong u how ne usnem baroshis nem kum ta ngin long ki bala kerku ublei un kerku yangi ha kani kapor I know snem long snem uba hake jinga lenti jongi ngin nom pet jinga ino blay ngin don bat u ngin yad bat u ngin shakri u bat ngin IT laga jing im bat ru ngin shania tali bat ngin ngej ha uda kada not paro ha no snem paro shi snem bat kum taw no snem long ubla ker khu nam ta jongi haka kerteng u jisu dongan duan ublay bau kapa jongi bahabaneng haga kerteng jisu bana nasaret khun jome ngawan haga ni kapor banduai naga benta kini baro ki bio sngow ya ka ktin jome ki basngap ya ka ne ka program morning mana haga ni kapor leng ba ka ne ka khubor banga kren try shimti ya ki ya lami ki no snem bro shisnem une usnem nong babhau bala kerkhu ba to ai ba kin shania tali hame kin ngej hame da ka dot note baro but try to I ba kin yat but me kin shakri me but me men don ha gijing im joki ha news nem baro shis nem ker khu ye ki ko try pen shai bor ye ki ha baro ki jing shem jo gijing im ha kerteng jisu ngadwai amen.